ka Congress Mary Kharpuri na Nongïalam kala ong ba ka ekarai habayadai pat ka jingjiet ka kam Nongïalam Liang Pyrshah haki khatwe Ngut ki MDC ka Liang Pyrshah hadian ka jing bam smai ka kong Kharpuri kala pen scam ya ka jing buram jang ka seng Halor karai upat ba bat pen pau ya ka jing long bala kre ban shim ya ka benta ka ba te ha ka Liang Pyrshah kala pen pau ru ya ka jing kermen ba ka executive committee batamai hapok ka jing alam ka VPP kan pentikna ya ka jing kit khle bat ka jing khut jing suba ha ka council da ka ba kit bok kerwiang ki MDC ke VPP hapok gejing alam jengki hakini kisan senem banwan peti khatwe ngun ni hab ban buram mo ya darai ka jong pai ba mali ka jong pai ba nakaliang ka jong hi let's go ba pagiro na ka opposition ru we can play a very important role in the opposition by bangin tray lang rekat ba KHASI hamtam ba mo accountability should be there and the transparency can done kita kita bangi ngisgo ba nakaliang ka jong ka opposition na banidon ng taro ngin la ba ngin pen klan chu ken ya ka council habaro kiliang Umentri rang ba